The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in. Namar ka jing nang mi jong ki jing bom shong suk jong ki nong shong shnong gajela da ka jing nang roy jong ki bar jela ki belawan ban bala hapo ka ne gajela Meghalaya badru ka jing yolat jong ki ban sedang ni ki kam tre kam kta klem ki kot ki sla ki babiang Henrik Basudon tang ka kot ka baki penrung kerteng ni lade lene ban register hapo ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Henrik bom syam ladan ya kejing pentikana na ki bor polit lane ka police verification la kita gibiru ki ben em bandlet chigiwi gijala na ka pentaki kam jengki kid khot jong seng henyo trap integrated territorial organization hito na omsting circle hak arpau tre ujumang arajar arpsau kila sedang ban khandra ya ki barjala ki balawan ban tre bala hak thanyum sning kentub de ya ka we ke jaka balabu da sarkar na ka pentak jikthmu ban bu meran lane ka balatip kum ka Meghalaya Biological Park ka badon hak ne ka thany Hakane ki jinglet khandra ya ki barjala la syam ba ki barjala kimdon ya ki kot kisla ki babiang batang kato ka ne ki persang ban penbiang Henry Kim Syam ladon satya ki babiang ka seng lang ba ki nong ilam ki la kentu ya ki bor sinong banai ya ki jing trelang khenang ba onla ban pentkana ya ka shong suk shong sain badru ban nom ailat ya ki briu ki banabar ba kinwan klemdon ya ki kot kisla ki babiang namar kane omdei tangga jing bom sngan Henry ki ni ki barjala ki kini ro ya ka kam ka jam jong ki trai sinong la ban kedo ba ka jingwan rung jong gi bar jela ban wan trei wan bala badru ban wan sengkam sengjam hapo ka jela Meghalaya kalong ba lait lan bha bat kum juru ka jingwan rung kertap jong gi briu ki brabar kalong ba basuk bha bat lait lan bha ha ka ba ki nong ilam jong ki seng bhalang baper na ka por sa ka por ki jumi ban lait khandra ha ka lengi jaka bat labru ba ka don ka jing lait lan jong ka jingwan rung gi briu ki brabar hapo ka jela Meghalaya ngi na kaliang ka hito umsling sarkya tak si ka artho tare banai besan ajar pesau te ngila mi madan bania khandra ikine ki barjla mo ak ba ngila lap shibon ki jingduna preng ki kot kisla kimdan ki kot kisla ki pabyang mo lese ki don ki la ya labor license ki don tangba kila kot ka dia ndrai ki klam yari ni mo te ngi na kaliang ka hito in soy hap ya kane ka jing le rti mo sekuru ak bai dai bat kine ki jing warung kertap ne umandar isu ngilalap shibun ki kiba kilawan kini no ki plang jar ni dakaba ki tray de ki kam ki kum ki jat biru khasi akaba bun ngila do ki kam ki jam ko soro galang ba ulo lang thina ko bernihat na umling ketika infiltration segit akaba ki klam la bante lakam semuntoyo bahkan don ketika giat nanti kumno ki yo bandrung klam ka kot keslak babyang tum beting godien bat jinga beti jugine ki bar cela ki bawan rung kerthap agane kari ka bai itu te labun bun sni labun bun sen idulap nang te naga
cekit apa kabadan deha bornehan wa kimdan kata ka jingpet ngor pet tani yakine ki ba wanrum kerthap yaki bar jala abai dei bat kikot kisla jongki de munta kasni hi nilai mi madan pan pet ngor ikane ka jingtrai jingta jongki akane ka circle ka jongi de sibur ngilalap ikibar jala ki pentrai ki batrai kam gokher wa ngira cek ki kot kisna ki dokumen tu abai de kam trai ki bun hina ki bombyang kot kisla kimdon nya kata ga labor license kimdon nya kata ga kot kisla bombyang makin trai kam ya abai de kata ila sim hi takarai bangila penpai no ki sampai rakam jam trai marba ada deh kecelai jadi kita penguar yang mat bagi bu ni kam lihat mati perlu operasi ini ilah ya berteri apa ini berkata ilah jadi jod islah jadi parjelah berteri atau tu kami jaga apa ini berkata untuk sampai jadi ilah apa kerja kita kerja ilah percaya lagi ilah percaya Iwan panju oj kenega jelar begitu jemi